Kubli shibun pigi pajba ba e simpan ngapniang sobhai page kanika voice of Khasi channel akanika por ka bamintang aku aban keren ka wei kamat ka badon kambha bagi pajba juga jaj menru ka CBE jungi ki haban tip lane ki don kamban tip lane ki don kamban yo sngew ye gani ka benta ka bangan sakran na kata kata ko ki pajba bi what miss gani ka video apa bi pet gani ka video what pet tang sitang pet na du ka basdang bad hadu ka bakot kenang ba pinyo ma ka jing penshai lingba gani ka video te pajba ba ye tungin let no ban sngap ye kata kamat ka bangan sakran ha gani ka por ka bamenta boleh sibun pajba ba ye jaga ni kapor ka bentang akwa ban kren berkata ka jingkren junga kalong bahagi ni gisngi ki balada POE baka voice of the people party kalau da pasti ka way ka bill ka ba long ka jingkerku ya ki khun samla ya ka jaj banru junga ri khasi bi jungi baro ka way berkata ka kreteng junga ta ka bill kalong kumne trading by non tribal amendment bill 2026 bitip nam pajba bi ye jaga ni ka bill lanang lad dang banjur hakini kisni ki beladap haying dorbar Khasi Hill Autonomous District Council pat ka ai ka jingthmu jongkani ka kabil ngakwa banya thu ye ki pajba bi hakini ka por ka bamenta lingba ka tei kabil ko ki pajba bi ka jingthmu ka long kumne bakino kino ki bawanra nong bala na bar jala menta ki haban tenbiang ye kan non tribal employees service license but kani kabil ka kran bet thik yaki unorganized sector berkini ka bil ko ki pajba bi ka thauru igin yaki tu ki briu ki bawan trei syakani ka jalla ka CBE jungi lane ki nong trei bela ki bomsiu ya ka professional tak Henry ki ba shuwan trei ai hakani ka jalla jungi but om takata ko ki pajba bi but lingba kani ka jingwan trei jungi ki briu na syabar teka parti VP kawan raken ya kani ka bil ka ba kino ki briu ki batmu ban wan ra iki nong belana syabar ki haban penbiang ki kot kisla ya lene ya kani ka license berkata ka license ki kot non tribal employees service license kani ka bil pajba bi kadai kabadan kamba haga jaj penru ka CBE jungi naka ai kadaw ko ki pajba ba baka district council ru ka wanra gani ka bil ngako apan percaya pi gani ka por ka pementa dene ka liang juga district council pajba bi kayo ba kani ka long ka ka babu apdeng ka jingma ya ka jingwan rung pathar jogi ni ki barjalan ne kini ki briu ki bomdaina ri ka CBE jungi ki bawan belas gani ka ri ka CBE jungi badai halor kita ki nongrem ba ka district council kabu ya kani ka non tribal service license kabamut kino nong aikam ki bawan ra nong trei nabar ki badai ki unorganized sector kinsiu ya kani ka non tribal employees service license pajba ba lingba kani ka bil ka ba ka VP ka wanra ka long ka ka jingkerku yaki kun samla hapo ri ka CBE jungi nomor ba lingba ka jing wanra igani ka bil ka long ba ki kun samla ka CBE jungi kinyo ki kam ki jam ban tre kum ki nong bela halaga jong ka jaj penreu lani halaga jong ka state nomor POE bagi kun samla jungi yaki kiski ki bamenta ki lapas ki kerdan ba pher Henry kim yo kam yo jam kadau ka long balak ta no ye ka bha tung kam tung jam apo ri ka CBE jungi kata kawai bat kabaar ka long ba yakino ki kambela lane ki business hapo ri ka CBE jungi labat do dakhar lane do barjala haki karkhana ba pher ki karkhana ba he labat do barjala badai na kata kadao ko ki pajba ba haba barjala ubat ki kam business ki ba he hapo ri ka CBE jungi ai kam ai jam yala ki jong ki brio tena kata kadao ka kta iki khun samla jong ka jaj menru ko CBE jungi kan thei bat senrang berbitip ne am ko ki pajba bi balai ki khun samla ka CBE jungi akini ki por ki bamenta om tang kita ki briu ki bom yo shu ki kam sarkar henry ka ba ka long kum ne wat ki kam belaru ki yo teh kata ka ba ba ka ba wan ra ka jing ki khun samla hakini ki sngi ki bamenta hapo ri ka CBE jungi bat ka ba penlong ye ki ru ban lek train no shabar
berkepenlong kiru ban ngop bagi kambas new nomor balai kim don kam don jam om tang bagi kim yo ka kam sarkar hendai buat ka kam belas ni kim yo shu nomor balai ki kam belas ni ha po state meklia jongi la syakni no haki wepat ki bom dai ki khasi berlabat da kita ki barjela ye ka business apo ri khasi ba i jongi ba di ki karkhana ba pher ki ba he ye ka ba ki trai muluk ki dei hok ban yo ka kam ka jam la ne ka jing belas ni henry kim yo shu te pa ba bi ka jing man toy ling ba ka jing wan lam juga voice of the people party la ne ka jing wan ra juga voice of the people party ling ba ka ni ka bill ka jing man toy ka long ba kum ni ko ki pa bi la da ka jing wan ra juga vp ka ni ka bill subuh gitu ki briu ki bana sabar ki bom biang ki kot kisla ki bom pen biang ki jing don ka jing dawa jonga ne kabel kamut kimla ban wan tre hapo mekelia lada kim don ye ka non tribal service license lane kim don ni ka non tribal employees service license kimla ban wan tre hapo jela mekelia te ka ke jing mentoi ka long bala ban yo thap no yu trai muluk la jongken iki paradok parasnam la jongken iki khon samla la jongken bakin le trai hakino kinu ki kam lada kam de kam sarkaru enre bakin yo bala ken kam tam ki khon samla kan thei bersenrang berkata ka long ka jing mentoi ye ka jaj penru ka CBE chui ka long ka jing ker khu iki khon samla ki bom yo kam yo jam hakini ki sngi ki pamenta bat ko ki pai ba bi la don ka tu ka ningut ki priu ki keren lani kiba kan thok kan tiat ru ya ka baki ong ba ka parti VP kala pendu ya kan ka blinket hang thi hanong thamai kani ka jimbom ai license jong kani ka isi hapo district council ya kan ka blinket hang thi ba ka ni ka blinket ka badan hanong thamai ka tau ka long ba ladon ka tu ka nengut ki paradok parasnam kiba shong dukan kilawan kerpat yu CM ba lada PI trading lesson ya ka brinket kan sa pendu ja ya ki paradok parasnam kumba 1,000 teli kidukan kan ketaru wadi kidukan di do kidukan di jur kidukan di do per dos air ne do khala ne kidok masiru kan keta lada ka district council ka ai trading lesson ya ka brinket te dei ha kata kan nong rem ko ki paj ba ba ka district council kam ai license show ya ka blinket pitip na ampat ba ba ka ne ka jingtre juga parti VP kalong ka jingker kusai ki pardo parasnam ba lingba ka jingwan ra ya ka bil ban ai ka jing kamai jakpo ki pardo parasnam hari ka basosi ko ki pa ba hakini ki si ki ba menta bala don ka tuingut ka tukat ningut ki pardo parasnam ni ki ba persya ya ka bil hapo kajing yalam juga isi VVP hapo district council badan ketukan nengut ki priu ki bapersa kim kwa ba en pentri kam ye kini bil tena kata-kata ko ki paj ba bi om tang ki katukan ne hari wat kita ki nong mi khmat ru ki persa ye kini bil ka parti VVP ka wanra te paj ba bi hang ne pin itu ba kano ken kata ka parti kabayang na kabanta ki trai muluk bad hang ne ki paj ba bai pen itu ban bad pen tip ba kano ka parti ka batrai shisha na kabanta ka chaj penriu ka CBE chungi om bangi pen kan tho i we ki parti om bangi isi henry ngin pet ye ka jing trai ken kano ka ta ka parti ka batrai shisha na kabanta ki longden ki manden ki khon ki kti chunga pat chongpi ko ki paj ba bai ngakwa ban khot de pi ka ni ka por ka bamenta tongin yet tongin pej ba tongin bisar ba abang ijit yakin nong yalam abang ijit yakin nong mikmat pitip ne ama ki wiki jela hato pin lap bagi ba ki wiki jaj benreu kin ai ka jinga dai ki wiki pat ki jaj benreu henry ha ki wiki jela pin lap bet bagi jaj benreu la jong kin ai jinga da bet ki jaj benreu la jong henry ka pla pada pori ka CBE jongi bagi ukasi uyale persa ya ukasi tena kata kada ko ki paj ba bi lada ka jaj benru ka si jungi kam kendit benru no lada ka jaj benru ka CBE jungi kam pej ngor lane kam perkhat pa ya ka lawe ki khun ki ti jungi kan sapoi ka por ba kan jiesha bagi khun ki ti jungi kin sa long ki nong tho ding nong tong jong no re jong no kamut kin sa long ki
ta ki briu ki balai trai haki dukan Dakar haki dukan ki Barjala ki Bombay ki trai muluk jungi batkin sa sanshar halor jongki den nakata kadau ko ki pajba bi ling ba jing persha katukat ne ya ni kabil bat ong badon ru ki bala tho da ki city ba seulat ba dei ban pediang ya ni kabil dei ban pendo dei ban pediang ya ni kabil ka ba wan lam da ka parti VP kalong ka basosi isya ko ki pajba bi habangi perkhat ika chat penru ka CBE jungi bakam don su kata kajing ya perkhat paradok parasnam hakini ki singi ki bomenta hari ko ki pajba bi nya khot de pi kom kita ki briu ki bala shai ki jingmut jing perkhat ki briu ki ba pet jingai ki briu ki ba perkhat ya ka lawai ki longden ki manden ki briu ki ba perkhat ru ki khon ki ti jang pi ki briu ki ba perkhat paradok parasnam to ai bangim dei banya bisni to ai bangim dei kita ki briu ki ba kersan da ka ba sha penbam bisa haki parti baper harip to pet menta to bisar menta bakani ka parti VP ka trejisa na ka benta ki trai muluk tika ke jubab ka bapin ai ko ki pajba bi ka jubab jompi ka long haka por election wat ngop shu gini yakin no ki ba wan kular da ka development ki ba wan kular ya pi da ka pisa ka batang sitang por henry to perkhatru ya kata ka development ka bansawan na ka benta ki khun ki ti jompi haden habut perkhatru kita ki briu ki bayang baniada nak benta ki khon ki ti jongpi piu ini ampai ba ba hari khasi bi jungi ki paradok parasnam kimdon kamdon jamte ki khon samla te balai ken himdei ban kersan ni kene kabil balai ngi persa e kene kabil kalong ka babha kalong ka badai yang ki paradok parasnam ban ya kersan ban ai ki ka diang ki kamon ba khnang ban yo pentri kam kene kabil ba en yo ban plilat ki khon samla ki long kmi long paru ki basam jenjar bakin yo ki kam ki jam bantre hapo ri khasi bi jungi henry sosi ba don katu kanengut ki ba persha ya kane kabil ba kim kwa ban pentre hapo ka jela bi jungi nakata kadau ko ki pajba bi hakani ka por ka pemerintah hakani ka by election ngakrapat ya pi Sobha wat nombe jaga pisa sobha wat nombe jaga nogono wat dino eka hok jom pisi Yishaki breu wat dino eka hok ki kun ki jom pisi ki breu wat it's by wat perkhat eka bamenta rito perkhat eka bansawan to perkhat eka lawai ki kun ki jom pi ko ki pajba ba e sai sin pat sobangan penkut no eka ni ka jingkran eka ni ka por ka bamenta pajba ba e ling ba ka jingkrasan jom pi eka voice of the people party hakani ka by election nginyo i eka jingjop ka bob crown te kublai shibun tegini ki content bakan dia like share subscribe ki video jo kublai shibun